Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pak Tukit ka Menteri Karyap Karyang ka Sorkar Jela bakle dawai yuria ha ukau ration. Ka Menteri bakmi ia katanat Karyap Karyang haka Jela ka kong amparin lingdo kalaong bana kaliang katanat kala Pak ban Tukit halor ka jing keno bakadon ka jing kle da ka dawai yuri ha ukau ration balasam syaki pajba hakini ki kendiat sengi baladep. Habakren syakilat pathai kubor haka khasan tarik ubna jemang ar hajar ar pulai ka kong amparin kalaong baka jing Tukit halor kane kala Pak nadu ka janmit jong ka khatlai tarik ubna jemang ar hajar ar pulai endalayo ya ka kaipot halor kane ka tanat kan sapet la ka don sisane em kum kata ka jingji bat hadin kata en sa beteng kumno ka ji kumte ngila Pak Tukit ya kata nadu ka janmit jong ka khatsau tarik ubna jemang ar hajar ar pulai bat kidang Pak ya kata ka nung muna lane ka sampel jong utu ukau ubaki keno badon lang bat ka yuri syaka jaka ka Pak tes laong ka kong amparin syuk ka kong amparin kalaong baka jing Pak Tukit kan simpor kumba arne lai singi bat endalayo ya ka kaipot ka tanat kan sa ai ka jing tip halor ka kaipot syakilat pathai kubor kumba kalong mentahi kila let jurip kloi syaka ka jaka bat ngidang yai ap ya ka kaipot jong kata ka tes laong ka menteri kalaong baya mentahkan empat lak ban ong halor kani henre kan yai pechwa lakadon sisane kamdon sisa kum kata ka jingle hadin balayo ya ka kaipot ngin hapet kumno kata kalong kadon ne kamdon sisa kum kata ngila Pak ban Pak Tukit ya kani ai kan wan swa ka kaipot bat ngin sawat pat ban beteng susu kumno ka leja kumta bat kam dei ban ja kumta bat ngide ban pikir bakane ka long ka badon kam bat ngin num sya yano ban le kum kane ka jing bakla namar kambha bat kalong ka bama haduk kata-kata laong ka kong amparin